te mentangan wan lam shpi ke jingit ukana shapang usadio mane ubade uwei unungelek kai ba paunam hakene ke juk ka ba menta batlong une usadio mane udei uwei urangelek kai uba bet bah habia dei hakene ka por ka ba menta batlong une usadio mane lakha usnem khat khandai spa khandai puar hapo kawe ke snong ka bariet hapo Senegal haka snong Bambali batlong une usadio mane udon ni kata ka sap ye lekai haka jing im ke jung u na du ba udang kena abha batlong kata ka sap ke jung u le yo i habaro kinong shong snong haka por ke ba ma u udang don ni kata ke jing lekai kabaya dei bat kata ka madan kembeu lane ka madan ka badang ketik bah bat loong ulong uplayar uba pau nam ha haka snong ke jung u hapo Bambali bat ong ka badang ya kisngi kipor ka jing trang ke jung usadio mane ba sisen ka sngi un salong uta unong yale kai uba pau nam bat loong ka ka bala ai kham tam kabla pendu jingkermen yo usadio mane dei ki kemi bat ki kpa ki jong u ka kemi bat u kpa u jong une unong yale kai kim sngo tanat da lele ruem ba usadio mane un concentrate lani un penne jingmut tang hakane ka kam yale kai football namar ka wei kalong ba u kpa ju usadio mane u dei u wei unong kit niam uba krau bah kwa dalele ruem yu usadio mane ba un penne jingmut lane ba un penle jingmut hakane ka kam yele kai football utrang yu usadio mane ba un long uta unong yalap ye ka tin ke jong uble anrei long om la ye ka ban persya ye ka ba usadio mane ula trang nadu kamet ban nadu kamen sim ke jong u namar ba ukwa ban penpau shisha ya kata ka sap ya lekai ke jong u bat ong de ka karta ka bakhat sam snem ula lek ya ka ban peniaso bat ka generation food ka bahap hapo ka rifran kane ka de ka jaka ai training lane ka snap ai jing kai ya ki player ki badang kena bat ong le yo i ya kata ka nam ka jung usadio mane hapo hangne hapo karifran bat ong nang ne usami no bat usalek ki kaban peniaso ningtong bat ka wei ka klok ka bangitip ka Red Bull bat ong nang tu ulalek ki kaban peniaso sa hapo Premier League hapo klub England bat ka Southampton bat nang tu usalek sa bat ka ni ka Bayern Munich hapo ka Germany bat mentapat udon bat ke Al Nassr hapo Saudi Arabia bat ong kane ka penlong shisha ya kata ke jing trang ke jung usadio mane nadu ba udang kena hadu kane ka por ka bamta uyo ya kanam ka burom ke jung u ladang ipai hapo kari ke jung u hapo Senegal udei uwei upliar ubah pau nam ha ompat don unu-unuru uplayar ubala ya ke bantam ya ke gol ka usadio mane ula thep haka jingale kai la ka jong kari ke jong u namar ula yale kai hadu shispa khatlai teli ki jingale kai bat ki gol ki bama ula thep ula yo hadu sau san teli ki gol bat ong yo usadio mane hapo kari Senegal ki kenyo u kat usim bat ki kenyo yu ubriu uba dei ma u uta usim lane u dei ma u uta ubriu uba krau bah na baro na mar ki kam jam kumaong usadio mane ula le shibun ba ki kam ula ai ka banno senyang shiki kena ki badon kam ki jingarap lakalong haki jaka pule haki school bat ula yarap ru ikaban tei iki building khamtam iki hospital bat iki snat pule
kham tam hakane kari ke jungu kabadei ke Senegal. Bat ong une usadio mane ula airu ke jingarap kat ya baro kibadon hapo kane kari namar kidon kita kibreu kibadon kam shibun kata ke jingarap bat kideiru kibreu kibadang duna bah hakayo kakot hakiliang baro badai halor kene kebenta une usadio mane ulek kaban kersan kaban yarap kine kibreu kibadon kam ikejingarap hapo kari Senegal. Ban ong une sadio mane haduk kine kipor kibamenta ngiyo bo udon shisha kata kasap katalen kabama upan pau sya kapertei hi barok kawai. Bat hagan kapor kabamenta ngam syam ladon shibun kibenta kaban yakren uni player ubakraw ubahap hapo kane kari Senegal. Bat kendiat unsia payu sadio mane ula ra'ru ke international cup kabadei bat kane ke South Africa bat ula la ikban penra ke Senegal ban ay katakan nam ke burom hapo la ke jong kari te tang kini kikantin ke bakendiat kublai shibun.